kathan North East India kam desu kathan kaput nrei kan long ka kerdop hakikam khai pateng bat kathan chate lamingi jongka Asia haki postnem ki bansawan ong Narendra Modi kathan chate lamingi jongkari India kam desu kathan kaput kadai kathan bahak mat jongka jingroi ong menteri rang badu kari India Narendra Modi menin kasngi thoding ka arpholai trek ubnai me arjar arpsan dakabak kerpat yaki jingbei tengka haki pratli ki jela ki bap penlong ia kani ka thain North East habapli ya ka rising North East summit menteri rang badu ulong baka thain North East India ka aya kilat ki lenti ki babun jaj hakaliang kayo ka kot bat ki karkhana ka India ka don ki jingphos niu bat thamai nakamta ka thain chatei lamangi ulong dakaba banrap bakani ka thain kanmi kum ka khardop nakamta ka khai ka pateng bat ka thain chatei lamingi jongka Asia haki phosnam ki bansawan kani ka jingyalang kawan haka phang jongka hukum jongka khanyu trek upnai me jongka tanat khai pateng bari ban khang yaki katling soin bat ka Bangladesh kihe sarkar kilong bakani karai kan aya ka than chatei lamingi kalat ka ban yarengkat ban penroi ya ka jingla haka kam khai jongki laki jongki jong ki jaka ban penbiang marbam bat ka jing penslur bansna marbam haka rukom ka ban yakhun persha menteri rang badu ula ai burom ya ka jing pher jong ka thain ka bapau hakimar bat ki priu jongka lakhot ya ke India kum ka jaj banriu ka bapun jaj tam haka perthai henrei ka thain chatei lamingi jongi kadai ka benta ka babun jaj tam jong ka jaj banriu nadu ka khai ka pateng hadu kariti ka dostur kijan hadu ka kam jungok kai perthai ka jingbun jaj jong ka thain chatei lamingi kadai ka bor ka bakrau ha jong ka thain la ong Narendra Modi ulajar kerteng ya ka bioekonomi kisi ka jing penmi slasha ka peniang ki jing yele kai bat ka kam jungok kai perthai kum ki katu ka ni ki benta hakaba kani ka thain ka deiru kawe nagi thain ba penmi ya ka boarding electric menteri rang badu ulong baka thain North East India kan longkum kawe nagi kherdop hakikam khai pateng bat ka ASEAN block hakini ki postnem banwan ka North East India kan long ka jingking ka baskem jong ka khai pateng bat ka South East Asia ngidang trei ya ki jing trei ki badon kam ban penurlong ya kata kathong ulong dakaba penbena baka India kadang trei ya ki project ban penyaso ya ka Myanmar Thailand Myanmar bat los bat ka India kini ki project kin ai ya ka thain chatei lamingi ya ka jinglong khai pateng ka bat thamai hapdeng kiri India Pacific ula banrap shushu kami ngi kamut tang ka jing penyat kamut ban penkubor ban pentrekam ban penklain ban penkela kani kadai ka polisi jongka sarkar jongi nakamta ka thain chatei lamingi jongka India la penkut Narendra Modi